Baadan mila basai mai Presiden jaga seng Voice of the People Party ulai khumlei kerpang yagi pai ba nang song jaga jala ke boleh mi renti nang mata banjit yang nomi khmat pertamai sekadar ba lok sabha kala long minin kasi kakak kendai terik uyayong araja arpsau. Haka video bolo ash ke plai psa kebor uba adan lopen pau kejing sokman ya kejing mi renti jongki pai ba man pelang ru ka election ke bajop mat ke bayi ke bayar renti. Haka cukup poru ulai khumlei kerpang ya kinong trei kinong kesan jaga seng Voice of the People Party ke boleh trei stem nagamta kini kajing jiet yung namai khmat sekadar balok sabha ka juga por lapan paru ba ka sauterik kapal kasi ba nyobot ngai skam bagi pai ba kan ye shat da kajing kman ba kumjuru man pen pau kajing sungu yo blei ma kajing lam ti jung han kisni kam tam e akan ka por ba pelong ye ka election te hekini kapor na ka liang ka jonga aga kerteng ka jong ka Voice of the People Party ashim hekini ka kabu banai khublei kerpang ya ki paipa hakari kebede ka jungi ki balai mi renti ha kasni tebot kalau long ka election sha ka parliament haga bagi paipa naru dangster klemi shiki jaga thepot ban pen kam ya khop ka jungki haga banjit ya u dukhot shaga ying dorbar thawan parliament but nimla banlen bagani election mp hagani kinti ka pamenta long shisha kata ka election ka shirhem haga ba klengari ele yo ye jingtip bagi pai ba kilmi renti tana galyang ka junga ku president juga Voice of the People Party narai khublei kerpang ya paro ki pai ba ki berami renti syagani ka jingji thmai ya u khot jongka parliament bat kumju khamta me ye ki nongkershan ki be ide joka party ke jini ada kitbok ru iki bakin yo ye kemet kapat ka bakot ke bakya barhaga ju kapor manai mensim bagian our community ya uso ubabha ubangin yo man priang haga sautrik jong jiliu haga singi hag kawan yo ya keyboard ki jongi tikani kalong kajing ai khublei ka bami na ka dono kajing ko kinongram jo ka party but ngadap da kajing kermen ka scam pa ka sautrek kum ki nong shan jo ka party nyenyo ban ye kemen ban ai nguru yu play bala don ringkat ha kajing alinti kajing kum party khublei shibon ye pi paro